bahaya ngasam kumju ki parlo ki le banai khuble khadu yu Irfan Shaikh Uwe ni nong tre jong ka Air India upala khlan lang ha ka jinghap at bethei jong ka liengsuiñ Air India dang shen ha ka tayo bala dem ya kamet basa jong u la le burom khadu ha Pimpri Chinchwan ha Maharashtra ha ka ni ka si sajan kalong ying she kala priang ya kamet basa jong u tayu samla badang arsnem hadien bala pentikana ling ba ka test DNA ha ka si thoding bat kumta ma to la wan ra no shapuni ha ka step si sajan ya kani ka jing ne buram khadu la penlong haulum jing tab Nehru Nagar aringkat ka jing don lang ki bahayeng sam ki para marjan ki parlok bat kumju ki nongyelam na keleng ki kenwon bat seng ba pher nakaliang ka kmie jong Irfan kadang don menta ha ka jing kinden bat ka jing bamla satyaban priang ba ukhun jong ka dan shu ha ka perthei le thu ki bahayeng le thuru pakate ka jingja kala kata kan san ya ka bat kam shem la ru bat tang ban yam ha ka tu ka por kat kum ka jingya thu de ki bahayeng la ong bau Irfan ula let pan trei kum u cabin crew dang ars nam menta hadien ba ula deb ya ka jingsha hi kai u Irfan ula don lang ha ka te ka liengsuiñ man lecha London Henry kala ha pat bethei no pat ha ka medical college tang ka tu ka Nipor Maria Kieu nakat liengsuiñ Sardar Vallabhbhai Patel International Airport Ahmedabad haka khat artrek mentau banai kiladan hadu arspa sapwingot kinong let jinglen haka te ka liengsuiñ ki bala khlat haka te ka jingja na lor ki arphondai ngot weipan ki badan hamadan